Hynrei nga dei u briew uba tang pah khyndiat nga la ïohsngew. Hapdeng ka jingbun jong paidbah nga la shu hun beit ïa lade. Te khnang ba ngan kham ïohthiah bha, kam lei lei wat nym salut, ki don kine ki samla katto katne kiban synran ïa nga. Ki long kmie, ki long kpa, leit phai sha ïing, pynjah thait ïa lade. Namar ngi ap sa tang ïa kata ka notification. Ngi ap sa tang ïa kata. Te hynrei lada ka sorkar ka kylla dien, ngin hap ban mih u paidbah baroh kylleng kane. Ka sorkar ka la dei ban ïohi ïa ka lynti kaba ngi jied. Naduh ka sngi kaba nyngkong ngim jied ban pynwit ïano ïano. Nga la sdang ïa ka indefinite hunger strike nangta na main secretariat tang kum ka dak jong ka jingsdang. Bad ngi la kren shai ba kum ki nongmihkhmat kiba don ïa ka jingkitkhlieh ngin ym pynwit ïano ïano. Mynmiet ngi wan ban kynriah noh shane. Kaba ar, ngi tip ba ngi don ki paidbah nongkyrshan da ki lak. Ngim shym jied ban ong ban ïa mih paidbah ban ïa ker tawer ïa ka secretariat. Ngi khlem jied ïa kata ka lynti. Ngi jied ïa kane ka lynti kaba jai jai. Te nga ngeit ba ka sorkar, nga ngeit ba kita ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba don ha ka bor kin sngewthuh bad kin ym lah ban ïa kai slem bad ka bor jong u paidbah. To U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Bad lehse ha ka sngi kaba ngin ïoh ïa ka notification, ngin sa ai ka jingkren sa khyndiat ha kato ka sngi. Bad ngim dei ban klet. Ngim dei ban klet. Mo. Salm kaba 115 ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban shim ka burom ha lade. Ym ha ngi, A Trai, ym ha ngi. Hynrei ha la ka jong ka kyrteng to ai ka jingïaroh bad ka burom na ka bynta ka jingisynei bad ka jingshisha ka jong me. Ngim kwah ban shim ïa ka burom, hynrei ngi kwah ba ka burom baroh kan leit sha U Blei bad sha phi ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.